Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kontak ini, nama ngi long interested, ngingat ba kini ki material ki long ki pakongsan. Hadin san pusnem, nyo pusnem, cis pasnem, ada kisalong ki bakoda do kata-kata. Ka North East AV Archive, kadi ka shlem ka balum ka balang, yaki dur, yaki video, yaki documentary, ban penne pensa yaki pateng la pateng, na ka benta ka jingmentoy jong kilong dien. Kadi ka North East AV Archive, kaladon menta, lajan sansnem, hakni ka jilla ka jongi. Bar ka St. Anthony's College Shillong, kadai ka bapet ya ka main administration. Kabas ngaw tanat galong, balada kwa ban kami, yaki nuki san jingtip, lingba kani ka archive kabadon hakni ka jaka, amdon kam man siu pisawat shinayaru. Bat na ka banta kitu ki bakwa ru ban digitize, ni ban pinkala shiki kor ki bor kum kani ka juk ka bamenta. Kam tam ki dur ni ki video, pila man le klam kanu ka jing siu pisa. Ngintip kamnya halo kani ka North East AV Archive. Bat halo ka jing tumu jong ka ban penne pensa ya ki barim, na kini ki jing kren jongi. Bat kini ki bapek kami ya kani ka chaka. Tin kono syam ipyang sabhai research kani ka program ko jongi mo nakaliang ka channel ko jongi don ya kani ka wake up program ka bang la ikerteng na ka menor. Ti ha kani ka program ju shim ki riushimet ani kido ki kenhun ki bara no senyang sini ki emlang ka salang jongi ha ki po be menshwa. Rile si mentang ka sin ka benengkong ba ginle kani ka story halo ka North East Archive. Mdei bakal arem mdei bakal penne pensa ki barem. Ha ka ba sedang akwa ban geli pi kumno pi poi ban sedang ya kani ka North East Archive kani ka jelah ka jongi. Di kini ka archive jengi ka sedang usnam arajar kendai. Di ha ka department jengi ka mass media department jengi ngilap ba hakini ki arphusan arphun riusnam namar ki kena college ki buwan hang ni man usnam ki shnai kini ki short film ki produce kini ki music video. Di dadap kini ki assignment jengki kawai ka ba ngi jule man usnam kade bangi ni store nengi archive kini ki project sumki kan dia usnam arpu arajar khatpra kawi ka Japanese organization bakal tengka Sasakwa Peace Foundation itai program officer ibawan hangni hasilong iwan kendu yangi ai kata ka jingmut bangin sedang ka kinja archive kan Kajing temu je kana East India bi archive kumbangi ong ka archive kade collection ki bangilum ngilang ya kidur ya ki documents but kabah kongsan ya kelong ki documentaries film jongka North East Di kidur ki barem do senam iu sarai pira ya. Kidur ki video ba rimdo ki don saya senam kat kendai spa kat sau spa independent kum gitu ki documentary ki ba ki Sipai Japan ki iu pejat apo Imphal Tiki kam ki ba ka North East Archive kale. Ki bon ki beriu tapi kali kita bala kam rang ba la kam temen ru ki ong ba kum kini ki tips ki mini DV mla show ban digitize tengi pat ngi specialize hakata kan ban digitize yakini ki bikin ki tips berem te bon sien ru ki shidon ki beriu ki bawan ki wan ra kini ki VHS ki berem jong ki kemi khpa jong ki wedding videos jong ki turu ki di bagi ni sutanat phaban yarap bikin ban digitize Tangan pendi kumno ban digitize ya kani ka VHS tapes. Shwa bangin digitize ngin check shwa ngin patch shwa ka condition jong ka tapes ngin patch kin ka long kuno. De kidon ki tapes ki ba mdon kam ban pengkhoi kidon pat ki ba pengkhoi pini yang ni kani ki tapes ka khoi mdon jing jobo e hak tapes. Pini hak ko wai pan. Pini yang ni kidon tiki fungus. Ki bolong ki ba pum ki ba jobo te kumi kini ki tapes shwa bangin digitize bangin tape hak player ting hak ban pengkhoi kan. De dangi pengkhoi je kene kadang kene ka automatic cleaner but kene ka manual hand cleaner bagi pengkhoi je kati tingi haban play kemni ke VHS tapes gala de plate tingin sa sim yo ni o ksai jong kene ka
VHS tapes ya. Ting sabun khuy tu ni penan kam daka alkohol, isopropyl alkohol. Ni sabun khuy tu na siliang untuk. Dan ilang dep dengan sabun buat biang akan ika casing. Ya kan ika spool ni buat ni buat. Dan dalam ada ban khuy tu. Ting saya tap pada VHS kan, VHS player. Hang ni penan kam jaga VHS. Uni capture card, Blackmagic design. Ti buat ka sistem PC. Ti mentah. Kini ke VHS tapes. Ti kan tap akan ke player. Ini hani ketika monitor, bahkan ni bah in capture hani bagai penkelas ke digital format. Ti hakani ka archive ibu tangki niki material nampak jela ka jongi ne kita niki wiki jela niki wiki riru na. Hau snam ning kong hapor bingi senang ting senang shaban lum tang nak jela jongi. Tama hau hagitu ki snam bala ada pat snam ba ar balai pat ngi senang lum naki wiki jela ru. Ki workshop MCI workshop. Right. Kawai ke workshop ke bakong san kalong hakaba how to mencem snam ngilaj sa sikim. Ngilaj sikim ban like page yakitu ki 35mm film hakaba maki kimtip kimnang kinong bakin lek kumna yakitu ki film. Hading kandiat berai ki kidon katukan ki staff kilawan hang hapon at East India Archive Office jungi tingil ai training yaki kan. Pan kumno ban pen khuj yakidur kumno ban inspect iki film pat kumta teter. Dia kecing mentua jong kini ke archive ladang idon kini ke archive kini ke jela ka jongi. Information ki duna bah ka jela jongi mo. Te kawai ka advantage kawai jong ka notice in the EV archive ngilap ba ki research scholars ki students ki jing bentoi bah namar kim nangkam menit sekiwei ki jela kiwei ki kiri let's say banwat iki information mo ki wan bet tang hakani ka center jungi kila ban chong hakit ki offline computer but kila ban pet iki film ni kila ban puli ki documents ne pet ki dur bingila dam lum mangi hakini snap. Kidon ki photo exhibition bangila organize dang ba ka jingarap jong ka di IPR Government of Meghalaya ru bat ka tourism department bat ka ru ka arts and culture department of arts and culture kum ka tu ka exhibition ka balong how art hajar art how benai February kadai ka museum on wheel ka bala yarap da ka department of arts and culture tong ka Meghalaya. The memory crate is being locked using a traditional lock made in the Milim village, as we call it in Kasi, Katala, India. Kadai ka memory crate ka kaba cingdap san pusnem jong ka jela Meghalaya how art poetry January aja art te ni napo ka archive i project director i ba Nathaniel Dian Majau ilai ka suggestion sa Government of Meghalaya ke halin san pusnem yang ba halin san pusnem supply biang pa teach ki school ba pero jong ka jela Meghalaya bakin talk teach kat chapang ki school kat ka bagi ko apun talk ka talk city da buang ne athe bang ne tip ka bagi talk tamang supply atau ajar nyup arti pada gidang don hang ne ting seti bi ki ko talk te nang ta don seki kito ki kot kisla ki bakar pang jong government ki kalendar ki diary ki album no ai ki don bathep ya kan ka senduk labut ban bu aka assembly bathmai padan station mau diang Di nilai yo jing te rubo ba kini ka North East EV Archive ka benta dan haka publication ki si documentary di ke if contribute ang tu but apart na ketuan ke ada la aish ki brio bakin contribute ki video jeng ki foto jeng ki PCN in kila ay ki VHS tape singi namar
nama technical assistant i bentalang as nongdhar i dai technical assistant ringi ila kham trim ki ban digitize te lengba te ila le mai ya tu ila digitize tu ki BHS te ni sa icon sha tu chaka ke SU bukan edit tu BHS tangi ke ka KSU documentary na ada bentang kiri adon kawai kedai ka film ka documentary ki film ka bikshna nak penta ka jelas me klaya hakabang lapan i haw snam aja arfuar katu kadai ka documentary ka ba sapang ka jing iyo ka mekla ya ka statehood ya ka jelag ba pura haw snam ajar haw snam syaja kana spanya fuar te ya ka tu ka film lashna na cannot is India archive. Meghalaya once again elects Captain Williamson Sangma its Chief Minister. The ministry is formed by the all-party Hill Leaders Conference. Te ya ka senjuk li ki rai post im lengba iba ribor kharsing idon kitu ki film ki 35 mm film te idon kitu ki kan ibala syubu angto lengba kejing sebon jongka Department of Information and Public Relations kila ai ka fan banyarap ban digitize kitu ka senjuk li rai post im hakaba i sarnat tnial majau bat i sar dondor lendo kila le chachanai Saka Prasad Lab ban digitize ya katu ka 35 mm film. Ti kini ki positive kini ki ong kita ki reversal films am. Ti kini ki one bet hakala kan ki longkum ni. To mentangin scan ni kini ki negative ki ba nganget na bun na pila juyo i but pi judan ru kum kini ki negative hayeng. Hang ni ngi ju scan ni kini ki negative ki ba 35 mm but ki don ru ki ba 120 mm te yakini namar ba ngi ju yo ki contributors kum jong iba Ahmed Hussein iba Ali Shadab te bonsen na ki contribution jong ki leni na ki collection jong ki kim judan digital copy so ke e bengi le hang ni kalong ka ba ngi pin scan but digitize ki kan te kani ketika scanner ke ba ngi pendan kaman scan ti kini kitu kidur ki bang yo na kani ka na ka tukan negative ke bangila scan mentan bun sien ngi juyo iki deng la adap scan pade ki ngi ju save iki haka kum haka ba mentan ngi dan ka backup system ka nas ke bangi bu iki ni baro but ndai tang bangi backup iki ndai ngi ju catalog lu iki pila bani kum to tingi save lot ya gitu kidur kan kumno kade kumbangi yo menungi yo but niju save iki hang ni pe kum kini ki keyword hang ni kan kade Chagaro Hills ishandur iba Ahmed Hussein te mission menu ini kidur da menu te kini ki keywords kan ki ba pila bani yo te kat kani kade ka we ka bangi hab ban practice kum ki archive kan kumno ban catalog namar ba ladang issue digitize lu ladang imla ban bo bhai ki lene ban identification number ki lene identification name ki lene ban keyword ki te kam chuang no kam danjing mentai kan lale pun ki exhibition ale cha penusla ale cha bakmara basiju ban lagi exhibition ale cha jowai hangna shlong ling ngila organize pun ki exhibition longba ka jingrap jong government of Meghalaya ka di IPR na keleng ki thain habang le chikin exhibition kumang klen kulum no kila awan ki temen ki wan chakmat pe ki kidur don kidur ki bang imtip bang itu ua ne ka brio hakano kapor kum hapo bakmara siju ngile ka exhibition hapo rutwa haus iap ti don iwei riurang ba iwan yong oi ni ipa jonga ti ilai saying ilai kholi tai para ipa jong i ti wan pe tekano ka jeng i melung wan pe gitu haba ki keman wan i kadur lejong tingi rong por khat kata kapor ki sa tho ben ni tho ka teng jong i ngi tho ka kapor ayu pe lawan kan kum sa juai ngile kiwan ki kena school na bun ki school te hading katapat ngi organize ki ngi penlong ka we ka quiz omdai bakin supai kidur ndai ngi kwar ki bakin nang bakin tip kini kidur kidai sepang ka teng ba i price ibarit baringi aiki sutenat dokumen te haga ba khaddu pat haga ba kut pat
tinggi dok ngis ngau hun gai namar tui kena wan pe kidu jongi kiyo kejing sempang gitu kidu ke badan hang tu. Ti ki jing par ki ba PSM sahaba yakran loki material ki ba payang ni la. Kawi ka jing ti ka de ki brio shani ti kidang ki pada suthu ba bale ngin lum gini ki dur ne ki film ki bala ka no san pho ndu pho sinema chwa kata ban pen suthu ki brio tu ka kham ti ka wai pat ka de ka funding ru ka sarkar ru kam da suthu ba kam da support bhai ki departments ban pen bhai ki archives lo jong ru ngim dei ban klat ba ka ki government departments ru ki don ki archives jong la jong tama ka sosi ba ka funding sikini ki archives kum ka arts and culture ru kadang tu nahi tama ki dei ki archives wa ki bobiang ki bobit mo kam dei baong ba kim biang ti ha tu kaliang ru ka funding ban thit equipment ban digitize ban yo training kham jenjar kan takadau ngan chuang no ka we ka challenge ka de ban pen suthu ki brio ban yo ban expand ban yo funding na ka sarkar ne ki brio shimat ne ki organizations NGOs ban fund de ka projects ni Dan jing thun and punya de ka North East India. Hoi namar pe ka North East India AV Archive ha ka juk mentak long bulan kam pelat namar ngi store mo ka store house jongi kalong kaba duna ba kumun ong mo ngim jubu jingmut bangin lum ngin lang ki bang la bu gil snawan la klet la ja ti haka archive pat ngi don ka jing semua nama bentak office jongi ka ship saka new building haka bang la yo ka jaka ka bahe ti ka jing semua jongi kalong ba ngin lum ngin lang ki dur ki documentary pengin buat kan hadin san posnem new posnem cis pasnem ada kisalong ki bakodah dok kata-kata Tiki ki future plan cho kani ka North East Archive of course ban expand ki jela ti kawairu ban increase susho ya ki collection jungi ban penhe ki collection bangin yo ban thit ru kini ki equipment bakhamrem namar mental akham jinjar banyo kini ki machine ban digitize te kerman begin na ban expand susho kan kini kisnamun wan Kaba pun apa lesi api di kipat baik dan hang yang taiba kompetisi pangkani bagi wajib khmat lesi ban contribute. Hoi kata kalong ka bakongsan tengah kerpat ya ki pajba mo ada kidon kidur ki barim ki album ne ki negatives ki positive ki VHS ki ba pilabu sekendong kan shot ane ki VCR ki ba piong kim don kam shoot mentah ti pila awan chakmat pila awan chak office dengi ke North East India AV Archive kepada Port Scientist College pila awan kendengi ngilak ban scan ki jong pi ngilak ban digitize ki VHS jong pi kumno kilong kanang ba kumta mo ngin ya kren bat ngin sa ban ya sutu iwe tibun sin nga kendu ki parlok ne ki batrai lang ha college ru ngasut ong ki de pio sko menu benang pun khut ye sko bahawat num berat ki dokumen barem ne ki dur barem bun sin dingi lum nieng ngi sele kumno ngi lum ha plau ngi thang de pi kum tu sko bah contact yangi namar ngi long interested ngi nget ma kini ki material ki long ki bakongsan te ngi la ban buat sakan mau. Buat sakan mau kini ki material kan tang kata. Tiki haban siwi la da kiwan chakmat la si ban pi ban digitalize. Ya kani ka North East India AV Archive ka non profit tiki tu bawan contribute ru ngi request ki bamnum charge nangi tingi ru apa bingi release ka material da ngi pni ki bere bawan ban pet ngim ju charge ka dong free totally free.